Tengah shimani kabu hani kapor banai kublai Christmas basuk bakamen. Patu ai kam tam mapi ki khon samla. Bat baro kiba penkre bat kiba rakhi hani ka Christmas. Ai bangin pentikna bangin rakhi ka da kalenti ka badon ka jengmut. Bangin ban priang yu Jisu belong siem ka jingsuk par ka jingsengai. Ublai i tapman siem palat ika pertai hadu bam shimlo benur ulai lo yangi dalau jong kun bamarwai utrai jong Jesus Christ. Ubalong usiem ka jingsuk ka jingsengai bat kam tamru ngitip ba shimlo wan na ka benta ka jing penkela kata ka conversion ka bangi on ka tinang wei ka ba ka jingja jong ki wei pat ki benta hakari India lembang ni ka Christmas. Tungin duai kerpat i ublai no bonong tau. Bakum ki para jing tau tungin burom wei pat. Tungin burom ngin yokor ya ke jenget iwe pat. Kam tame nginget skem bakata ke jing penkela angin pensautu ala dia. Bakum ki Kristan tungin kelah kum ki Kristan bersisha. Kum ki riwayat Hindu tungin kelah ki Hindu bersisha. Kum ki riwayat Muslim tungin kelah ki Muslim bersisha bat kiwe dia. Kani kabang kuat penpau kalong ba kejing pen kre ya kaban priang Jisu lembah Christmas kapan kan mau ya kejing pen ipau ba kim dei ki ki ba pen tami da kita ki light ki balong klek lani da ki ba pau shabar lenga sngo da ki ka bangi pen kre shisha mengi awan priang Jisu apa tunur kaman sim jungi kanang ba mangiru ngin yo ita ka bor ka jing lembah Christmas mengnya map bat mengnya iwe pat ngashim mene ka por banai kublai Christmas besok bakamen na ka banta jong pi wei to ai baki khon samla to ai ba baro ki baraki Christmas tungin pentikna mengin rakhi ka da ka lenti ka baron ka jingmut da ka jing shongshit handai da ka jing sherem baraka cukup por ngashim ini ka lat Hakani kesengi ke bakadu jong usnam berim arjar arpulai uban selit no bat ubangin pediang pat lembah kesengi ke baningkong jong arjar arpusa tungin puson ni kipor ke balik bat ngin bu pat kita ke final resolution ngin bu pat kita ke tong hanu usnam batamai kam tambe bangin duai ngin kerpat di ublai no bu no tau bonai ke jing start ke jing syampang hakin nong yelam jong keri ke jongi jongka stella ke jongi kam tam bakin la ban wan ra ita ka good governance but bakin la ru ban wan ra ya kata ka state ka bamdon ka corruption tangkat ni ngashim biang sai sir ni kabu banai khublai Christmas basuk bakamen baru senam utamai ubadon ke jingkermen bat ubadap ubabiang baru bapoh pai khublai shibon ya pi baru